Menteri Ketenat Pulih Putih Kejela ubak la kemen remboi hagasni baar jong katayo ulapha da kasiti Menteri Sarkar Pedeng ubak kemi Ketenat Human Resource Development Ramesh Pokhriyal Nishank. Ban ailat ikisamla Kejela ki bapulih hakaleng Kejela jong kari ban le eksamen CBSE bad ISC na Kejela Meghalaya hi namar ka jing penjari ya ka jing pakhang hagari berokoi. Habayakran bad UPCN ubak la kemen remboi ulapan pa babon ki samla Kejela Meghalaya ki bapulih hakaleng Kejela jong kari India kelwan pai Kejela bad halor kani kanong rem ulatho da kasiti Menteri ke Sarkar Pedeng ban ailat ki samla Kejela Meghalaya ki bapulih hakaleng Kejela jong kari India bakin yo menele ke eksamen kelas 10 jong ka CBSE bad kelas 12 jong ka ISC ha Kejela Meghalaya hi laban ong bagi don bon ngot ki kena Kejela ki belik shong skol hakaleng ki jaka ki badan hakiwi ki benta jong kari India bat kini ki kena menta ke syam jing e banet pai jing ni Kejela namar ka jing penjari ya ka lockdown ka jing korek pepar kala sedang bat ngalak ban ong ba kala syai bat ngindep hakapor kaba indep bat ngakmi lenti kat ya ka metrik along ka SSLC kalong mabaki subjek kila dep ka result ngin pepna hakapor ka babiang ta yaki kelas 12 pro kajing pembe pepar ki baladep ban yele kala ya syai bat kini ru ke yun reka konstan galong menta lanu ngin la ban pelong itu ki exam ki ba ki sau pepar ki basa te kumbang ongi la khasni thoding ngin shong kadek internal committee jingi bangin perkhat amde ba ni bangin perkhat bangin don ka eka plan ka bangin le na kamta kini ki sau ki pepar ke barangsa khnang baki student jingi kinum leng a kinum pisah ban ngakarpat rubaya ki kena school jongi bakim de ban a ban pisah baki de hiban pengkhe yala de khamtam ngilai i ba menne u minister jong ka HRD u lapan bena ka gaw sokar India ka lapan bena baya ka JEE kin pelong hagi khat pra du arphulai tarik jong no benai Julai but o ka need NET nam tagi balik medical kan long ka arphun ru tarik tengah ngakentu yaki badan jing thumu ban yale bakim de ban up ya kanek exam ka ba wat la dang impat dep ya kanek exam ka bangi de ban pendep ru baki de ban pengkhe yala de kumbang ong ne wala kim la ban li coaching ru haki jeka ke babiang kala menta kala bun ki online coaching ki bangi le ru kumjuru bangi bat haka liang ka Sarkaru ngila don katuka website jongi ke baki don ki material ki bat study haki exam JEE bat NET tengah kentu ya ki kena school bakin nam dei bandung men sem wala dar kim padep ka exam ru ki beran men sem ki ban pengkre tengi nak le sarkar ngin sim ya kenu decision kalong ka ba karai ka ba kanum ban ra ya ka jing ya ki kena school Hakabede berke eksamen secondary school leaving certificate jangka Meghalaya Board of School Education MBOS Menteri ulapentip bakajing korek eki answer script kalayat chakamat menta badlobo por eki MBOS bakanele hakaban pendapload ekajing korek eki answer script hakapor kabalabo kata hapok ka live wetrik ubenai jemang arajar arpo bad ban penmi eki result hakapor kababiang Hakabede berke eksamen higher secondary school leaving certificate neka kelas 12 jangka MBOS Menteri ulapentip bakan eki eksamen kadang sateng bandep haduk menta namar kajing terekam kensan ke hukum lockdown. Wito baka eksamen ke barangsa kalong setang ki Southly ki subjek. Ngala thok away ka stisha o union minister jongka HRD. Nar bangim la ban len ki bon ki kena school jongi bapule shabar. Ha ki CBSE but ISC. Namar bagladon kajing thut ha ki tu exam. Teki bon bapli ki lawan shane. Sha state ke jongi. Tengah kerpat ya o bala da kalong ka bala un I order ya ka CBSE lane ka ISC ba kinsha ya kini ki khna bakin yale ha ka sentar ka ba don support ka nega state ke jongi tengam tip ha ki kendon yang ka regulation yang ka CBSE ki la na kim la ka don ka bakin la kum kata ngam la ban tip ha kerdon yang ka
ISC ro kinla na kimla ya katamlan hendrai kane kade extraordinary situation ta nga kermen ba hakum gini por extraordinary decision ro ngihap an shim kata kade tang ka pat ka jonga ta gamot ba ka pat haka central government kumno kade banle halor kata Habapai cakajeng kang ya kijaka pulia na ki school ki college bat ki school ba agajala umentri ulapente bag sarkar keladan lupai kijing penkrea kumno bakan le na kebenta ban pleno jaka pulia hadian balapen kot kijing pakang bala reg sarkar ka ban shimrai kan sabu akmat ya ka bha kamiat bat ka kot ka khya jong ki khana pulia bat kaladan ka plan kijingi ba kumno ngin ple hakanur kom bangin ple khnang ba kajing bitjing biang jogi khna school ro kadai ka beran kamtam bat ka koi ka khe jong ki ro kadai beran kamtam ya baro gini parameter kalong ban balance gini kam dai ka basuk handrai ultimately hi hap hi ban shim ya karai ka school kanlong lano kanlong kumno kanlong ngin pe ja ke situation nomor ba ngi kum ka sarkar man ka ngi review ya ki man ka lai baje ki yo ngi review bai ya ki ki jingdon kam jong state baro nado unong song snong nado unong rep hado ayu hado khna school bat kini ki wan ki yakren man kapor bat ngin shim ya karai ha kapor ka babiang andala ayu te kumak amane ki school kinlong lano kinlong kumno kinlong ngin sapet andala kut lockdown